India mi ka channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Menteri Rang Bado Jongkeri u Narendra Modi hagas ngi baar ulaong baka sorkar jong kalatre shitom kat bala ban pinpoy syakathong ban pindap pinbyang yakaman kaway pakaway kalong yeng jong ki patba ki beduk bat bajinjar bat kumtaru baka sorkar kan yale kat bala ru ban pinkela ya ka jing em jong ki patba ling baka jing wanra ya shibun kli ki skim ai jing yara baper jong ka sorkar na ka benta ka bhakamiat bat ka jing long jing man jong ki patba nong shong snong jong gari India barong kaway haba ai jing kren phang ka skim Pradhan Mantri Awas Yojana Modi ulaong baka jing kemen jong ki patba ban yo la ka jong ka tunum kalong ka jing angnu jong ka sorkar kaway ki shithi na unong yo jing mintoy na ka take scheme u Sudhir Kumar Jain uban na district sagar jong ka jilla Madhya Pradesh ulaong baka take scheme lawan ra da sorkar jong umodi kalong ubot lom na kabenta ki long ni ki badok bat ki bomdon yeng ban sem ujen ulayathu bahaki por balalet uju sawai ki ying brew hinrei habru banmi bat bandrung na kaway ka jaka syakaway ka jaka numar ka jing bamla biang haka kamay ka ji bat kumtaru ka jing em jong u kalong ka besertok na baom la ban pinmi bayeng haka bagi trayen ki jube yu na kaway ka yeng syakaway ki yeng haba ulalet ban shongwan kumta kani ka por umodi ula ai khublei bat kit bok kit riang ya ujen bat ong bakate ka yeng kamlong tang ka yeng ka besyutei bat pinyeng dikimau bat kisimen indrei ka dan ka jingya bat smosin e ka jong ka sorkar na ka benta ki long yeng ki paduk kumjo ru la ong baki kinro jong ka te ka yeng kim shimlong tang ka jingya da yu indrei ka long ru ka jing scam confidence na ka benta ka lasai bat ka lawe ka bapernai umodi ulaya thuru bikidan deki klor ngut ki patba ki blayo jing mentoy na ka te ka skim bat ki layo ru ya ka yeng paka ling ba jong ka te ka skim haga ba ai khublei bat kit bok khadu ya ujen umodi ulaong ba ka jing kemen bat jing suk jong ki patba nong yo jing mentoy na ka te ka skim kalong ru ka jing hun bat ka jing ai min siam yu bat ya ka sorkar jong u ba ka nangla ban tre shitom bat banang ai ya ka jing shatri ka babahatam na ka benta jong ti